ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Hadin shisngi bau ba shanlang warjri ukurtong ubalaya kunya ka election MLA Arajar Arpulai na Mairang constituency ulami ban pensyai pai ba halor ka jingsha be seng no jong u haga voice of the people party mentaga sengi ka Arpulai tarik uyayong Arajar Arpusau sa working president ka seng VPP Mairang constituency uba TKS thaba ulami ban penpau ya ka jingsngau jong u halor ka city be seng ka VPP ya u Uba TKS thaba ulaong ba usngau thamula haba uyok pediang ya ka city be seng naga VPP bat ulabu jingkeli kala ya ka VPP ba halor kanu kanong rim ka seng ka yeng haba ka kren ya ka clean politics namar haga jing shisha haba don ka light ka let la daiban aishwa da ka show cause notice uba thaba ulaban rap ru da ka ba ong ba ka jing yok pediang ya ka city be seng kalapan kemen ya u namar usngau ba ula light lo nagi parisi ki ba kup ya lade haga dur jong ka jinglong riu blay nga singau thamula ban yo priang ya ka city be seng jong ka party VPP haba mangta laisis nam tam ngam juyo ajing tip shu abadan ki jigalam bo pher ki meeting bo pher kim ju ashu ka jing tip yang aku working president Jogja Mairang constituency. Henry kendet kensan pak di kila syupha daka city beseng. Halor kani ka city beseng jongpi kum ki noyalam jongka party VPP. Ngakwa bambu ya ka jingeli. Ba halor kanu kan nongrem piyeng. Haba pikren ya ka clean politics. Haga jingsisa habadon ka light kelet habadon ka jing bakla hang tai. Pila de bangkot Bila dia ban ya penbet shwa, bila dia ban ai ka shokos notice, shwa ban be seng, ya unu ni ya kanu brio. Nrei klem dadan ke jing penbet, klem dadan ke jing khot, klem dadan ke jing kren, menta la shupha be, daga shiti be seng. Hatu ke ka nemo, kata ke clean politics. Haga jing snu thu ka jonga ke clean politics. Ka bomot nadu ka ktien ka thli, ka mut ka prakhat Bat wat hadu kikam kijam haga jaya dei para brio. Nrei lada kalong haga ni kurukom. Nanut ban om baga dei tang ka jing shikli jong kikat tu kat ningot kinoy lam. Tang namar ba nyem sngu ya hap ya ka eke bomot pi kilo ya lam pikiran ka bomot haban sube seng no. Kani ka pen i ya ka jinglong kena ka jong pi kum kino ya lam. Lalong tik kum masyat jakai kitu ki kena subakla tiak la ya prapum suba kelatiat la tha ki social media gani kamon ra ka jingba bat nga ipen ban baka bu ka jingmen saw ya gari bat ka jat benriu kini ki bakershan ya upra kini ki ba ngam om ba baro ki bakershan ya upra kini ki bubuat nrengan om ba ki donru ki bubuat pra bat hadin kini ka jingkran ka jonga phila ban kran nga kumno ru kamlele nrei ngakwa ban pha igri kro shapi ki babu at pra kali na kitu kinang yalam jaga party VPP ka ka kam ka ba TKS thaba ulale kat hadu ba kan dakta mat yong yaga party VPP ngatip shai ko kinang yalam jaga party VPP phipha yaga ni city be seng shanga ka daw kalong namar ba ngam snu ya hap yaga to jingkren ben ga jongpi ya ka shnong ka thau ka jomi bawa ka du ki temen ki kro ki ong ka to por ba u khna jabo ayu utu ubuan kren to met ya ka shnong ka ba i ka jomi na ai jingmut ka ka jing bha jo party ba kam bha ban kren ben kumni ya ki pai ba nong song shnong ha ki shnong ki ba pher namar kan kta hi ka party nrai tang namar ba ni ai jingmut ba kam bha po party phithot
Kabumut badak kerempen mapi yangi kakno ru ngin hak ban suyarok ben. Kabumut banyak ai jing mut lang ban bahang po jaga parti kamlong. Kani ke jingle dan bor jong pik lolong diktator siapa pala. Bat kabani nyinema. Daliliru ban priang. Ling bagani ke siti beseng jong pi gom ki noyalam jaga parti WBP. Kapenkan mau yang ayah kau ke jingjia ya kau ke jingtho kabla tho. Haga Bible siapang ki armut kita ki nongduai unong krong bat uparisi unong krong daga mensiam ga basnguret usuthu ila de brio buduna ubadap sibun ki jinguna haga jingya janti jaga jingem ga jong duai daga jing snuret ndra uparisi pate harengkat ka sur ka bahe tingam yang ngakmat ki paiba Upen pau siya ka perthei siya di rengkat ka tingam ka bahe ba. Ban ong ba ngau ba hok ngau ba biang ngau bom dan jingdunai ei watang kindiaru. Naga ka daw ka parti ka bom burom ya gibai ka kwa ban penjak burom ya gibai pat. Kam lele ni pedian lada pikhen ni bengi de kistai pipe yangi namar ba ka parti ka jompi pila ban be yangi namar ba phim sngap lam ya ka jing a jingmot jangi kumki nong tren namar tang akran yupi gabadai bita ka jompi wei bala akran wei bala ai jingmot kata gamot hak bani opriang ya kisi tibe seng nasutan nak bam menta kasi ngayo ya ni kisi tibe seng ka jompi ngayo I ya ka true color ya ka jinglong bajisa jompi kumki nong yalam jong ka parti WBP kadai kanimo kata ka jinglong nong yalam ka jompi ka jinglong nong yalam ka bomdam su ya kata ka akor ka burom para brio ka basukwa ban pensniudur ya kiwai tang ban kiu ka parti WBP ka jongpi wala daja burom kiwai ru kamlelei sngodanat kublei sibur ya pigi no yalam jo seng bupila pha ya gane ke city be seng ka jongpi sngo bam ta sni ke sni ka bakamen ne edu ka ta ban yo priang ya gane ke city be seng namar ba sngo bang light lui nagi parisi ki bakuk ya ladi haka dur jong ka jinglong ruglei bat naga benta kitu ki bu ai pra ki ban sakran ki comments ki jong piru om lele menta bidang bu ai phila ban kran ka pikiran yanga henrei phin sa su thu anda din bo phila puna